Kabalang Presbyterian Maulengat haki kendiat sengi baladap lem ki weipat ki program Hamadan football jeng ketega senang kalapen long ru ya ka gospel concert haka bala wan ban play ya ka dau Dr. R.J. Conville kum ukong san. Ya ka jing yalang belingkot shua ban play ya ka gospel concert kabala penyat dau Reverend B. Konglam lapen long jing duai dau Teman Basan E. Lingdo ka jing play ya ka Bible bat ki jing duai dau Rangba balang B. Kurkalang haringkat ka jia don lang ki noyalam na ka balang ki kun samla bat ki long kmi long kpa kumjo ki Hebret. Dr. R.J. Conville haba kran swaban play ya ka gospel concert ulaong baka put katem karwai ka siaw day ki atiar jong play ki bawan lam ya ka bor jong ha ka nu ka jaka. Ki kinhun tem bat ruai ki balaya simbantan ha ka gospel concert ki kintup ya ka kinhun The Worshippers, Jinga Seng Samla Pranai, Lam Air bat Maulengat, Sound of Zion Group, Ashira Group, Shiru E1 Adonai Group, Shalom Tem Me'ai Group, Baribami Risuk Dakar. Lapen song shed ya ka gospel concert daki jing tem jing ruai na ka kanhun The Worshippers kabala julet tem syakiwe ru ki jella la bon snam kabaya lam ru The Reverend B. Konglam kum unong seng. Jing ruai ka jing tem ka jing put ka jing siaw kadai ka wei ni ki atiar ba ki jong ublei ban walam ya ka bor ka jong ublei hakanu nu ka jaka ngikan mau ba ka testament ka berim haka por jong Elisha bu David habaki walami gitu ki jing put ki jing tem ki jong ki ka ktien ju blai ong sai kedar haka kitab Siem ka kitab Samuel baka kti jong blai kawan ka bor ka jong blai kawan haba ngiwan haba nginang begin ruai begin siau begin put begin tem pan ka ni ka di ka wi ka atiar ba ka jong blai baka kti blai ko hang tung i ba ka kti jong blai kalawan ka bor ban penkhia ka bor ban pelat ka jong blai ka bor ban le ki kamba kawan haba nginang begin ruai begin siau, begin ai gijing ruai gijing ibu bunjat syaublay. Kabaan pat kabang aku aban syukran hakani kapor. Kalong ba om tang mangi kajing ruai kamdei bekas sedang nangana phi lani nangi. Henry kajing ruai kajing put kajing siau. Ningkong kami na ublay hi. Hakabau ong hakaktin ju bau ruai. Bau syong hakajing ruai ki kun ki jong Bat ngiyo iru ba hakak kitab ka jingruai jeng Solomon kadai ka jingruai halor ki jingruai baro naka ktien pareng ki ong songs of songs kamut ka jingya dei ka jong ublei bat ngi lok be kadai be lembah ka jingruai ka jingpun bat ngi i ba ublei udi nong ruai uba krau tam ngalaban ong baka bejantam ka dur ka bau punya sri me ka jingya dei ka jong bat ka balang kadai ka jingruai kadai ngelada fipet ya ka ktien jong ublei haka jingruai Solomon haka bangi iu tu nonglet kurim udu Jesus Christ bat ka nonglet kurim kadi ka balang bat ka tu kadi ka jingruai bau iet yangi usobha ba kumbo wang boy brio jong bleu CS Lewis wang ba ka jingput jingtem ka jingruai ka jingle kemen kadi ka ba serious tam ka business happening dita ka dau jisuru ka beningkong tam ka bule kadi ka kamba ban penkela wanya ko ban ai ka jingkemen ka jing song kurim kadi ka jing song kurim jong ka balang bat unong let kurim kani kadi ka jing le kemen lok be ba asuban ong ba hakani ka janmit tongin long ki dono jing ken pli hakani ka janmit begin yo ma de ka jing kemen ka jing pelat ka jong ublei ba lemba ka jing ruai ka jing put ka jing siau nginyo shibun ke
정이 가샤바파 당직 열레 이시레 기버가 불태 기야이 벤타메 샤징 칼라바시케 Khi ai chính em yang lại biết thao cặp đèn cặp khen biết thao yang khi em bạc khui bằng ngaring mensi khi ai chính em yang suy do suy suy
Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.